Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Nata ka weipat ka bangawa kwa banyathu hangni kalong, bakitu ki kon samla, lani ki nongsong snong, jong ke jalami kala jongi, ki ba sa keleng saudong jong ka North Eastern State. Kabang sengau baha banyathu ia pi menta, hadu menejan mit, ki balawan pai shala ka jong ka yeng ka sem ka jongki, kapoi 6,000 reus pa prapongot. Na ki bala register hapok ka jelah, hapok ka sarkar ka jongi, kumbalai spa ngut tam ne duna kandiat. Lai hajar ngut tam ne duna kandiat. Tinakan ni ka lai hajar, 6,000 reus pa prapongot, ki lawan pai, da kabasuk kabasay. Nang tangi kermen skem ba hapo kani ka singiw blay, kini kibatam nang ta, 6,000 saus pa, 6,000 lais pa, ni kermen skem bangilala ban pediang yaki, ha neswa kani ka singiw blay ka banwan.